Ka District Magistrate East Khasi Hills kong RM Korba kala Pynjari Daka Korphiw Miet Lynter ka Khappud East Khasi Hills bat ka Bangladesh bante lakam ya ka jingwan rung ki riu king atiar ki runar ki nong khayitu bat ki kam runar ha Khappud kani ka Korphiw Miet kan trekam hapo u radius bashi kilometer na zero line ka ban sedang nadu ka por pra baje men miet hadu ka por henriu baje men step la pentep ya kani ka jing Pynjari kan trekam hadu arbanai kenti kat kum ka hukum ka district magistrate kalau ong banamar ka jinglong jingman bamenta hari Bangladesh kala bandon ka jingwan rungtu kiri runar kiri khot juki sengking atiar kinong khayitu bat kinu ki kam pentrim hakishnong Khappud ka India Bangladesh ka hukum kala khang ya ka yat ka yeng ki breu ki badon jing tmu ban jam ya ka Khappud hakini ki kenta badon ka Korphiw ban ya lumbreu pasan ngut ni palat bat banyara ekitiar pen mensaw ha Khappud na lor ki kam bean kentup ka jing khayi ya ki masi kwai tempo ki mar khayi ki biri sikrat slasha bat ki we ka district magistrate kala pentep bakani ka hukum kan trekam no mardor bat kane arbanai nadu bapenmi yakani ka hukum